Saja sini kuan punya swabha yang ipi sekani ka jing ekren na kaktin ka chong uplay pada ka jing kemen nga punya swabha ipi saja sin pat ha ka bangin sedang ya kani ka jing ya ka subject ka badan kam ka bangin dan kam mas ngotho akini ki por ki bakhat do ban yadai lade na ki jing pen shoy ban na ki jing syukur jong syaitan mar syaitan udan sibun kilat ban pentame ban penbej ya ki breu kamtam kibam da pulih kaktien ka jong blai bat ki breu kiba lui bat kiba shida tingene pulih menta ka sngi shaphang ka subject shaphang ka ding jong ka dujok ka bakumno kaktien blai ka hikai bat kumno ba kibai bat ki breu ki hikai kumno ka jing ngai jong ki breu ki ba per ki hikai shaphang ta ka ding jong ka dujok Shua bangnya sakmat ini pendem klik ini dua. Try belajar ini bab neng, iwan syami ban kerpat yami ko try. Bamen don rengkat lembat ni, men hikai yang ini ke klip mat ban pendap ini dapat semak khu jomi. Kamtam yang a try ban ubanya sami ke tin ke jomi. Tu ai bagi tin jomi try. Kin long ki besai. Bat bamehi men keren bat men hikai yang ibaro. Hakateng Jisu ngaduai. Amen. Nengkong Thessaloni san kelanong rekat bar puai kong dabi syari ki baro bats kem ya kata kababha rekat kong dabi syar ya ki baro bat ngin bats kem ya kababha bat Yohanes kelanong basan rekat kebalai khundai kong pi yit bha ya ki jing tho namar haki pi mut pin yo ya ka jing embom jukut kitaru kilong kibaya pla yanga ngin ihne dan arli ki kente na kini ki arli record nengkong kong da bishar kabar kong yit benya yit bha ya ki jing tho ting ini pe hakani ka klip mat kumno bangin bishar kumno bangin yit bha lane yit benya ya ki jing tho lem dang itip ya ka jing tho ka bolong ka tin ka jang ublai nginom tip hiru la ki breu ki hikai ngi kino ki jing hikai ngi snyo tang na ka jing bang ka tin jang ki breu ngas ngo biang bai ban ngai bat ban pediang ya ka ke ba ki hikai hendrai mentang ngi pe ikat to ka netli ki mat ki ba kong san ki ba ka bible ka ong yang ngi bangin bishar bat bangin yit benya ning kong ngin kren shapang ka purgatory kare ka jing ngai ba kamen ba yap kam yap henry ka lej sha dujok ba ka jingej ba kamen kam yap lane ka lej sha dujok lane ka lej sha duaro blay lane sha paradise ka kene ka jing hikai ka jong ki babun ki breu ka de ka bakta ki babun ki kristan te bun hi ki kristan ro ki ngej ba kamen ka lej sha beneng lane kalet sedujok lane kalet purgatory lane kata ka duar ublay lane don ki baong kalet ka paradise te kum kine ki jing hikai ba kinong rim ngihap na so ki wan nang no ban mano ba hikai ning kong yaki kat kum ka jing wat bania ngi shem ba kane ka wan na kinong mane blay thau ki hikai ya kane ka jing hikai bat ki ngej ru kumta berhadian kata labut pat ya kani ke jeng kai la ngej bela bot da ki kristan he ki ba ngej ya ka tien ublai ki ba kim sungot ho pat ka e ba ka tien ublai ki ka te ka nongrem ka basisha ha u kristan pat ha bawan ha ka liang jong kristan ka nongrem ban hikai ya kini ki jeng hikai ki ba kum kini kawan na ka balang katolik ka jeng kai spang ka purgatory ka donio thiet bas dang na kinong thokot ki balong kinong mani blay thao ndai na kinong na ki reunion na ki briu ki jong blay ndai na kinong mani blay thao kum u plato but u Heraclides u Ponticus na do ki spas na ki bakhat at la don ka jing sedang ka jing ngej kini ki jaj jing hikai sepang ka purgatory ke jaka ha ka baki babon ki ta ki bayap ki lej Ini pe hakanu pat karukom magani ka besut haka jingej jong ki kristan. Hoi kino mani blay thao kila hikai ngim na kran e kata andre haka jingej jong u kristan pat
hakan kom ngis ngotho bat ka ai ke ba penlong ya ki Kristan ban priang kumi gini gi jingai ngin syam ka kot niam Katolik ke baret lani ke bahe ki ba kot ka sla ka ba lai fulai hadu ka ba lai fusan ka kot niam baret ka lenong lani ka kot ka ba prapinyau ka ongkom ne ka je ayu haba ubri ulayap ka jubab ka ong haba ubri ulayap ka man sim jong u ka klat no nakamet ka ba pra ka ong shano ka man sim ka lej na ka klat no nakamet ka lej so ma ka lej nai sa ong klat ka kin klat ka mot ka ba im ka ba nang hi ban klat ban lej ru so ka ba im ka ba nang hi ban lej te ka ni ki jing kai ka wan na ka ni ka balang ka jubab ka ong shano ba ka lej ka ka man sim ka jubab ka ong on na ka man sim ka klat na ka met ka lej shisndan hakmat ublay bansha bishar weibre kata ka de ki jing kai nata ka bas khnai pheo ka ong hadin ke jing bishar weibre shano on pha ya ka man sim ubre baka jubab ka ong hadin ke jing bishar weibre ya ka man sim ubre on pha sha ka wei ne kini sha bneng shadu jok lane shading pen khoi ka bamot ka purgatory lane khasi ngi ong kaduar ublai yakini kimen sim on pha sikini ki lightly ki jaka ker kum ka jing kai ka jong ka balang Katolik ka bakhnai pusan ka dekot ka ong ye kimen sim ki kumno on pha shading pen khoi ho ni ha ban tep bakani ka kot ngam la ban ye tholut dai ka ni ka kot ka ong ya ki ba pop on pha shadu jok bat iki ba hok shabneng bat iki ba yap haka pop ba bitmap on pha shading pen khoi te ka jubab ka ong on pha shading pen khoi ya ki briu ki ba yap haka pop ba bitmap lane ki bompat pendap ya ka jing shitom ka batang sipor na ka banta ki pop balamap ya kum kita ki briu on pha shading pen khoi ki pop ba bitmap ngampat ji osngeu ka tien jong blai kan don ba kibriu ki bayap ha ka pop ba bit ma ka bible kam ju kren menu ba don neutral gear lane kata ka pop ba bit ma rai don kibriu ki bayap barok kibriu ki long ki ba pop ha ba ki yap ha ka pop henry ha ka jingai e jong blai lapin em ya kita kibriu ki ba ngai ki ba kongo ki balong kibriu jong blai ba ki ba bomman haka jing bishar ke bakat do ublay un sa pendap iki baro la haka ban penjot yaki lane ban pendem yaki ndai haka ni ka arta ka ya ka bangi ngidang ema ka patai ka jisu uklamwan om don mano kumangila da puleh ki met ki balalay om don mano balai shabneng om don ubri ublay yap ubalai shabneng ndai tangi to ki ba ublay ula khot yaki ula shim kerpang yaki ku Moses bad welija but kiwe pat kiri khoi ki balami pat haga por ba ujisu ulami pat dekani ki ni kash pangkading pen khoi kadai ka bawani haga ni ka perthei jong Kristan kadai ka bawan na ka jing hikai jong ka balang Katolik bat ki babon pat ki preo ki apriang yaka ngakwa ban kali ia phi ka we ki jing kali lada shubu phi ne manga ngi dei ki breu ki ba pop ki bayam anal poi shabneng haba ublay un pha yangi ban le shadu jok ban le rung shadu jok hato phi bat ngangin le kalong kabasisha ngim tre le ngam tre le namar kumno ngan le chaka ding ke bon thang yang ahi kan don ka jing sai la kan don ka jing le prasha ka ba manga ma phi ngim tre le ne ka ni jing kai ka on pha shadu jok on pha shadu jok on pha shading pen khoi lakum kata kaman sim ka ban shukongo lut ya ka ai ka ba on pha ya ka ban le ka ba khnai pen reu ka ong ngila ane empat ban yarap ban pelaj ya ki men sim na ka jing pen shitom jong ka ding pen khoi kata ada jing kali ka jubab ka ong hooj ngila ban yarap ban pelaj ya ki men sim na ka jing pen shitom jong ka ding pen khoi da ka jing duai ki jing ai isne ki we pat ki jing ai babha ki kam babha kam tam e da ka mas ba khoi ba da ka jing pen jam kani kade ke jing kai ke jong kani ke balang ke bon ra penrung ya ke jing kai jong ke nong mane blai thao hapo ka perthei u Kristan
kat bagi babun ki Kristan ki pediang ya kani bar kim sungut ho pat bagi don hakajing bakla kadang kajing tho hne ka ong ka balang ru ka ai jing mut ya kajing ai isen ai kijing thet ya ki tiket mapop habangi pe ya kajing pule ka bamanta ka quarter kamta ma ki saba school ki bangi kran kani research ke balale kadon kajing ai jing mut ban thet ya ki tiket jong kajing mapop bat ki kam jong kajing pensitom ya ka met ka bakhot ka penance jong ki ba im na ka banta gitu ki balayap ka bamut ban ya ban yel esitom na perthai na banta gitu ki balayap ki badon hading pun khoi bakin yo li rung sabnang kata kadai kajing hikai ka balam ler ka jong ubaman phinamla ngilada pi pulih ki mit ki balale bo pa namla ban kit ya ka pop jong khon bar khon namla ban kit ya ka pop jong pa bar way po way bar unyeng marwe shimet hakata kajing bicar Bonam don mano bala ban kit lane ban ya sai lane ban ya le shitom ban ya keren batno na ka banta ban le sabneng kita ka bayap kaji kai ban duai si ki bayap lane na ka banta ki bayap ban ya sai na ka banta jong ki ha ka perthai Kristan kalong kaji kai ka bawan tang na kani hi ka balang marwe ka ba omdon da ki wipat ki balang ki ba hikai ya kani barke bala penbut pat daki babon ki Kristan rai ke Bible ka ongkum no Ecclesiastes kalong nong khandai dekat bechpeu ka ongka ai baro baka ti jong me ka sheman le ya katan ka borba namar omdon ka kam lemne ka buj lemne ka jing tip lemne ka jing start ha ka jing tep saka ba me le ka ba mudam don buj omdon jing start omdon bor omdon jing la le ai ru em ha ka jing tep kamut haba ubre ulayap ndon da ka wei pa galat bangila ban phla ne ban panma lane ban kala ka bamot lane ban long bastard lane ban long ki batip pre Hebrew khandai kalanong ka khot ka bar phnyau ka ong te kumbala bu ha ki bre ban yap tang sisien bar hadin kani lawan kanwan ka jing bisa Kamu ubreu nim tang sisen, bad unyap ru tang sisen. Tama ka jing im hagani ka perthai jongi kan long tang sisen. Ndai kan dan pat ka jing im ka bahadin ka jing yap ka ban sawan ka ba onom slam bangin im kumhakata namar ba kia ki bomman on penmi pat ya ki ban im so sisen na ka ban penjot. Hendra ya ki ba hok on pen im pat ya ki na kam ta ka bom jukut bakin im bom jukut. Ndah hagani ka perthai pop jangi ubreu un yap tang sesen hendrai kanan ka jing yap pat ka baar ka jing imru ka jing im ngidan mentahang ne kandan sa kawai pat ka jing im sa ka bom jukot lane sa jing yap ba bom jukot haba poi sa ka ni ka jing yap hang ne ka perthai ka ban im ngidong tang sesen berhadian ka ne kan wan ka jing besar ong blai hadin ka jing besar kan sa jia kita ki baro Tikumno bakata kajing hikai kaba kita ki beri ki bayap kindon hapagatri kinya boy kum kingap bat kinya ya serum seneng lese kindon ka lo ka sound ni kajing sawa ka bajur hakata kajaka khamtam kidon ki beri ki bang ka duar ublai lani bam kwai haduar ublai kadon kajing kren ka bas ngau kumba kata ka duar ublai kalalong ka badap tang lagi kwai sudah Lani kita ke bajaklia bah kata ke beranda ni keduar ublai. Hendak kini bero ke Bible kam ju hikai ya Gibril. Ke Bible kam Kristen lele ru ya kini ke hikai. Om don wat tang ke wei ru ke dekat ke ai bor. Bangin bag lani ke bekeren sepang kani. Ke Bible ke persya ya kita bero. Tina kata kada ke purgatory kam don. Kat kumak tino ublai. Om don purgatory namar ngilada ya pule haki beralai ba ubayap uthia akhandau la ulong ubapop ne ubahok uthia bar tip bar don nong ai ru em ke jingkan mau jong ukala kut no baro tina kata kada om don purgatory barom judan ru kamen sim ka balit sabneng barom judan ru kamen sim ka balit sadijok namar kadujok kampat don ya menta
Ngin pay pat saya kawai pat kajing ngej. Ya ke bagi babun kibriu kikren. Mene ngila de kren separang ke purgatory ban menta ngine kren pat sepang kiksan ki bom juyap. Dan kibriu ki ngej ki ong bahadujok dan kiksan ki bom juyap. Ya ke bagi Bible kata ke bagi kibriu pat ki interpret lane ki batai da kumwei pat ke benta. Umar kos kelanong ke bakhandai ke dekat bersau-sau kong sya ke ba uksan jongki yap bat keding kam julip. Kerkat pasal penreu ke orang pat. Saya ke uksan jongki yap bat keding kam julip. Sajisin ke repeat. Kerkat ke pasal pra keren biang ke pan biang ke orang. Saya ke uksan jongki yap bat keding kam julip. Tangha kini kelenong ke bakhenda jong Markos. Kerkat pasal pasal so penreu so pra. Kekeren syapang kata ba uksan juyap bat keding kam julip. Tiga kejing mut haka bangi pej sepang uta uksan. Kidon kejing keli bakat tu kan teli kejing keli kibangin bu yapi. Haba ujisu kan sepang uksan hatu utheu sepang jong no. Sepang jong ka bat ka ke parsi. Haba ujisu hikai ju hikai baik direct ban ong baik kumta. Rebun kejing hikai jong ujisu kidai da ki parsi. Banengkong baar da kejing pun kaya. Ngini pej ikini kijing le kajong Jesus Christ. Ban menta kini kijing keren kajong Jesus Christ pang uta uksan. Kabadai ka parsi kumno bangin syemya ka ha ka literal sense lani ban bataya ka kumba ka kalong. Ngakwa ban bu syuai kijing keli kato kan bangin ya khamis ngotho ka banengkong. Ya ka met do ayu ba uksan un bam. Ha kata kadojok. Haba ki babun kibriu ki ngej batang kamen sim kan le setasa dujok. Nanti biayo na eme kani. La datang ke mensim ke balik sedujok. Uksanyan ba me ka do ayo. Ula ban ba me ka mensim. Kalong ka ba sab bat persang ban perkhat jeliu bhai kani. Ya ka met do ayu. Ba uksan ula ban ba. Haba ki bal poi seta sedujok kilong tang ki mensim bagi bru kebun kiki ka. Kebaar ke jengkeli. Hatu keding jong kadujok kan tang ki breu ki bapop bat kam tangi uto uksan pat. Uksan ya bang uksan yang la so orang isim ya ka literal sense, literal interpretation ane ki jing batai ke long kuma ka kalong. Kain na pi uksan udang la ban syaing ha keding. Lada utau breu ubale ha kata kadujok. Lada kita ki mensim ki bale ha dujok. Kading kan bam yaki te uksan hatu kam jubam hatu kadon kajing ade ayu to uksan kata kading baki ya bam iwe bakading kam bam to uksan ta kepalai kajing keli hatu kadujok hang to hadujok don jing imbum jukut mo ba banne sa kata kading bakan yai thang ba to uksan ru uba bom jukut unia bam. Hato don jing hikaya ke Bible, badon ka jing im ba bom yukut ban nesa bonum yap hang ta dujok. Bar utauk sanyu ban im bom yukut ru hang ta dujok. Bar bakading kan bam ba om lut syu kata ka do lani kita ki breu lani kita ki mensi. Pihak ban perkat bahaya kan ni. Hato ha kedujok don kata ka jing im ke ba bom yukut ke bagi babun ki breu ki perkat. Jing keli ke besar. Kado brio yu kabanom lutpat. Habalayay bam do uksan. Hatu kado brio nalak bam uksan kan mi biang no tau brio. Ningkong ngala ong nadu menem bas dang jingkli banengkong ba om don do namar bagi babun ki brio ki ong ba kemensim ka balik sedujok. Da kala sedujok tu uksan bam ya kado ayu. Balada kadon ru kata kado kumnu kan syune sa kata kado bamrut syu bau tau kusanyu ni ba jing kelibasan hatu uksan ubam ya kado put ne ya kado ba ing terkhong namar hadujok ta kado kan terkhong bat kan long depai ha kajing sya kumnu uksan nya bam rangkat bat keding ngihap ban perkhat bahaya kani kado ubreu kan terkhong wat uksanyo nomla ban bam ya kado terkhong ubam tang ya ka baput ba ka bala bat ka bala sma
Tina kata kadaw kini kijing keli, aku bawa cibuah pi. Bapin perkat bah. Hato uta uksan ulong ubom juyap hakata kedjok. Kijing keli ban reo. Hato don gading kabatang tang ban penjenjar klem pen keladepai. Kam tam kat kata gading jong kedjok bakrau. Kaban tang do tang dam. Perkat ai kan ni ro. Henry ngakwa ban su IP kat tu kan ni kijing ia peliu jeng mot. Uksan kat kum ke Bible. Kamut ba om dei tang uwe uksan. Henry kamut shibun kiksan. Kumbaya ubreu ulatau ya ubreu. Ya ubreu kateu mut ya ubenreu. Tu kum taru uksan umut kiksan. Kamu shibun kiksan. Namala don tang uwe uksan ke Bible ka ong uksan. Jisu ong uksan. Tahap ki babun ki breu ki million ngut ki baladon adu job uwe uksan lai bam ya ki. Kata ada gue kijing keli ke bang ihap ban bu. Uksan lani kiksan ki bam tang ya ki met put kat kum kajing sisa. Ngangai pini menjur kene. Ba uksan ni kemut ubam tang ki met put. Kiksan kimla ban bam met put hapok keding. Lati kenai kata. Kebatang lani ban ya bam rengkat hakajuk kepor. Ui saya kalau ban ru penreu dekat war sao ko. Kini no ru bat kin kmi ya kimet yap jong ki breu ki barengkang ya le yanga namaruk sain jong ki un om yap lem ne ka ding jong ki kan om lip kin long ru ki ba isi ha kado baro kene ki jing kren ka bas ngusur khai ban perkat ka kedeu ya ka madan tma habu isaya ukren Kakadaw ya kamadan tama persya ikinong syun jong ublay. Kabamut ya gitu gibriu bele persya ublay kin sayap ha kamadan tama. Ya kabayaki on sa penjot. Kani kaktian parsi jong isaya nriu penriu rekod barsa. Kabala keren ru ha umarkos kalau nom khandai rekod barsa upra ya kabanglade pule. Kam theo badon kiksan ki ba imbom jukut. Kajing yai ban jur hang ne kalong ya kajing sisa bagi ksan kim ju i do. Lane kim ju i no ya ki met pot tat hado bakinda bam lut kaj yaki. Kata kada kajing sisa spong ta uksan. Andala lut ke met pot barkhaj tu uksan dala deru unsa yap lane unsa kelas ka wipat ka life kata kajing im ka jongki thap bali ne kala banong ki wipat. Ngimla ban tipe kata Henry kini syak long uksan unbam hadu bandalut unom i kat bakadang dan. Kinom i ikimet pot tat hadu balabam lut yaki hakawai pat kalyang kinyai peteng ban bam yaki met jong ki bomman hadu bakini ki met jong ki breu kin la jot no thiau bat bakinom don show. Kata kada kejemut jong kita kiksan. Jong kita kiksan bakin ba. Kamut ba uta uksan un sikipom jukut ndai ka Bible hikai ka ong buksan un bam un penjot kita pinape ka Bible ka don shibun ba ka kren shapang jong bayap ke bla penyap jong trai ka nong na bakut ka kendeu she bakut ka kendeu isayan rupun riu ka nong pinape ba ka nandu ka bakhan nyau ter pinape ru Jeremia ka nong ba arusan ka balai fulai pini i ba ka don ki ba penyap jong trai ka nong na bakut kendeu she bakut kendeu Onam don batang, onam don balum, onam don batep, onam don bayam breu. Kinlong ka kensya hakmat kendap. Tekane kamot ngi ihang ne ya kajing penjot ka jong ublay baya kita kimet kiban peniap jong utrai ha kajing wan jong uksan unbam ya ki hang tanang kong Kam na theo syaka dujok maka dujok kampat poi ha kata ke por habu jisu unwan ha kasien ka baar. Ini pas ya kani kawai kading jong kadujok kamut ayu kumangin keren Matius kelam khat pra kong tela da kakti jong me lani ka kejat jong me kapentut ya me to ot no ya ka to bread no ya ka na me ka kambha ya me ban besut deko lani kenriang sa ka jing imban ya ka ban yo artli ki kejat ban bread syakat syak ban bread ya me hakading bom jukut Kata kada kajing keren kajong Jesus Christ.
Kong lara kepentut ke kemat ni ke tin ke jat ot no la ni klau no ke kemat. Kenapa meni oleh sabeneng? Kebahawan le sta sabeneng. Ti ngi i hang ni habangi pej ya kani hab ong keding kedujok kamut hab uji su ukuran hang ni kam la theu bangi yangi dei ban ot no ta kakti kejat. Kani ber khaj to da phina pusan bha kakti kanam le pop lam dayo hukum na kajabing. Kakjat kanam le pop lam dayo hukum na kajabing. Kakmat kanam le pop lam dayo hukum na kajabing. Tikidon sibun ki eke hang ni kamut ka attitude la ni kajabing jongi. Ka bale pop la ni ka pan perkhat ta kumoi ka penlong ye ka met jongi ka do kakmat ka dei ka transport ka ba penrung ye ka pop ka ba penlong ka jabing ban le henrai kat ba ka jabing ka klam ai ya ka hukum ba ubriu khamrai ban le pop ka tin ka jat kadang sa kumba ulong tena ka kadau ka jengmut jong Jesus Christ ne ka mut wan nam le pop ha ka jengmut jeng perkhat wan nam le pop da ki khmat jong me wan nam le pop da ki ti la ni ki jat jong me ban bo sa kading bom jukut ayu haba uji su ukran ngena pai phao juda aklanong juda ka dekat banyau ka ong kumne kumba ya ka Sodom bari ka Gomora bari kita kinong ba aki basau dong yaki ki ba ya shat yale nuti bat kita lej bu ya ka do ka weipat ha ka rukom ka bakum kini labu yaki hikmat kum ka rukom maham ken da ki ba ki sha ya ka jing pensitom jong kading bom jukut ka Sodom bat Gomora kila sya thang ne kila sya thang ka Bible ka yathu ka ong sya thang kading bom jukut dari village mentah po Sodom hatu fin Shem dang don kading ka Sodom kam don ding syo ka Gomora kam don syo kala deplep ka tin bom jukut hang ne kam mut ra ban ong bakalong bom jukut ya ka ba ubri unyai pej unyai yo unyai sakhi kam long kum ta habadang don kading ka batang ya ka Sodom at Gomora tingin yangai ke badan kata kading bom jukut ne kata ka Sodom Gomora kam don syuk menta ti ngine pej Malaki saw iwe nabah kami kata ka sinikan wan ka ingkum kelawarding tigi basarong baro ki bale baman kin long kum uskum bat kata kasngi ke ba wan kan pen ingkong ki ong trai ki paj bat kan pen kanom pensa ya ki lemne uthit lam lemne katnat kamut onam pensa thit onam pensa tanat hakading utrai kan bom jukut kamut ya Kasodom at Gomora ong bom jukut rai ngine pej kendiat ya kini ki jing sisa ki ba phiap sto habia dei bat ublei Deuteronomy lai pulai ar pnyau kaktin bom jukut kadai kaktin ka babatai pang ublei uba im bom jukut ublei uba im bom jukut ndai habia dei bat kibreu kaktin bom jukut kadon ka jingis ya deiru baktin halakarta kaktin hakajing dei bubreu Exodus arfuen reu kamut halakarta kamut kani kaktin ka theu tang ha ka si arta jang ubreu ka bubreu dang im te dang don re hadu bulakut kata de halakarta amut ka jingkut jang u kalakut hangta habakren ba kading ya ki bangila pule mne Matias ka pra kaktin bom jukut hane ka theu ba kading kanam lep tat hadu balabam du ya ki a baro haba baro ki a kala depai kading daladi kan lipno haba ka Sodomat Gomora kala sa thang ba kala depai kading kala lipno ya kata khot ka bom jukut kading bom jukut tina kata kada bangini pai hane ya kini tien bom jukut kading kam ju long ka ba bom jukut war kata ka du jok ka ba khadu bu bleon thang ru kanomne se ki bom jukut kuma ki breu ki prakhat namar kadon ka jisha lada kadon ka dujok ka babam bom jukut ikibriu kin jenjar sa angta bar kibriu na beneng kin yu i kita ki bahiyang mas sam ki badang i ba ba tonyo ki hangta kandon ka jing kata baru blai sngo bah
ban penjot kata kerukom, ban pensitom kata kerukom, ya kita ki beriu ki pelepop. Nah kejimut kejong ubleh ni kalau ban penduk pendam nok tiau ya ki barok, baka pop kan nemi syuk kumba ujudahnya ong ba onam don tit syuk, onam don tenat syuk. Kabamut onam don syuk kanu kadak. Lani kejing kan roy biang baka pop kan mi biang. Kamut ba onduk ondam no sendan saya ka bom jukut. Kani kamut baka ding ka bom jukut kan long ka bom jukut tat onda kala bam du no thiau. Bam du ino ya ki man barok klem da ino wat ka wei ka tanat lani we tit ru. Lada ya ki man la pen sitom sa ki bom jukut. Tekum ta ka jing sniru. Kanam la ban pendu pendam. Lada ya ki man on pen sitom bom jukut kamut ka jing sniu kanam du kadang ne sa. Kamamut ba ka jing sniu lani ka pop kalong bom jukut. Lada don ka ding ka bom jukut. Lani ka jing pen sitom ka bom jukut. Henry M. Kani ka ya persya ha ya ka jing hikai ka jong ublay. Kabaneng kanam long ka jaka ka bakamen la dalong komta. Lada don ka dujok ding ka bane bom jukut bakiru khoi kini i ka mangal ong epi kita kiru pop. Kinlong ka bakta yaki. Bar ka beneng kanam long ka bas ngobha ka bakamen ka bahun. Namar dang don ki wei ki bajenjar lem. Yohanes san life kondai. Ka Bible ka keren hani to yit benia ek jing tho. Na bahaki pimut pinyo ek jing imbom jukut. Digini kijing hikai kiba ka perthai ka hikai. Kiba ka larung ha ka perthai Kristan jeng imenta. Sepang ka purgatory. Sepang ka ding bom jukut. Sepang uksan bom ubabam bom jukut. Kira kijing hikai balam ler jeng ka perthai. Kiba ki kem sungotho ya ki jingmut basisa jeng ka Bible baki mud ayu. Henry ki Kristan jengi ki batai. Ya kata kejing keren ke bakata kaman sim kala sapneng la pha sudojok lani bakata kadon keding ke bom jukut botu tok sain bom jukut kejing khat yang ai phi menta ka sngi ka dei tu penlong ya ke Bible kanong rim jong kejing e jong phi namar phin yo ya ka bor ba dia kejing start ba lada ban ya da ya phi nak ke babun ba kejing syukur ke ba ka perthai kawan lapi tibi ka tin jong blai phinom sha syukur nada pim tip lada ngim tip ik tin ka jong blai kan long sisa ke jing syukur ke bakrau baru blai ukhot e pi baro bangin wat benia e ke jing tho yit benia namar hangta ngin shem e ke jing imbom jukut namar balai ujisu yau jisu layaturu da ka Bible satu blai un kerkhu e pi bar wat ngej ye kini ke jing kai syukur yang ke pertai re ngej ye ke jing keren ke jing kai jong ke Bible blai un kerkhu